Tang hakini ki arp sokon tak bela ledna san phongot khlat asian hapwa ka jilla Himachal Pradesh san phongot kila khlat asian hadin bakila sha taplud hakilum kiding kisik bala tua na kilum ba hadin chaka jingther cha ulap ba kabala ne daki tayo hapwa ka teka jilla Himachal Pradesh tang hakini ki arp sokon tahi ka jilla Himachal Pradesh bat kham tam lele hapwa ka teka nang ba hi ya kabala tip kerteng kum katakan nang ba siamla nreo teli ki jing tua ki lomba ki lom he ka jela kalamat bat kum ta sapoi ka jing ya breu ka bekot hadu san phongun nakaliang ki sipai ki breu ki badi pedru artat ya ka badai halor kene ka jing jia ki mariang ki leithu basa ar phongut ki breu ki bala jaklep nakate ka jing shaban bat kum ta lese ka jing yap ki breu kan la ban tam ya ka te ka san phongut ha ka ba kila yo ban sei lane ya ka bala tip tikna ki bala khlat san phongut tang mentaka janmet kata keporsan BJA kabadika khat sautrik ubnai Agas usnam arajar arpulai hadin jaka jing khalemna jaka ne ka ying mane hindu ya kabala tip kerteng kum kata ka chef temple kendai ngot ki met yap la yo ben sei na kate ke jaka u chief minister jaka jela Himachal Pradesh u chief Waidar Singh Sakhu ulai thu nalor te ke jingjia ha kabala khlem ka ying mane hindu kendai ngot khlat asian sa ka we ke jingjia ha kabala tua ulum haka jaka bablok kali utau lum la ban kita kali bat khat sangot ki breu ki lakhlat asian ki breu bede pe ya ka bor jaka mariang kila itu bahaduk ban reus pa arpui til ki surak kila sha blok kila sha tablot hakimau kilum kiwa bat kaya ka yang ki pai ba kala thotlot hapo ka te ke jela kila angru ba uslaba unang jor hapo ka te ke jela Himachal Pradesh hadu ka khat pratrik ublai Agas menta usnam ki bor penyat kila ang susu baki pai ba ki deban pikir ba hak bai dai ban kayat kayang ki pai baru kimbet ban sang haki jaka lane ka yeng chungki ya lese ka dan hak jaka badan ulum he lane ka jaka ka ba ilong kete ki pai ba ki dai ban mi si sendan nakum kita ki jaka bat wansa syaki jaka ki bas kem hak ba ka sarkar Himachal Pradesh kalai ya ki jing nyarap